megalayapost.news. Kakasi Student Union Right Nongtung Circle nakajing ilam ba aduman syadam kum presiden rengkat kidkon menta kasngi kar pesau terik nopra shuaban pedang ya ka Christmas ka badi kasngi lekmen jong kajing wanong beri ukulung Jesu syagani kesla portain kelale ya kawai ka kamba bahasa kipat ba da ka bami ban penti surok ya kasnong saulum dorbar ka badi kawai na kisnong kaput bat ka asam ka badan ruah pedang kajing ka bakra ho kalet kawan namar kajing sakdian bat kajing bampai kemat ka sorkar nakaliang ka KSU kelale ruban penti surok ya kate kasnong de hadian kajing ut jing nam jong kipat ba kemat ba Samuel B Jarwa chairman kanesu ubalalet banyu kejat syagate kasnong men hak kanri taring mentau bunai kumban supen kan mau kane kasnong kade kejaka baki laipau tadi kilong ying jong kikasi kisha thombor ba sha thang hak tanat forest Assam house name Arhajarsan hagapor ba Samuel B Jarwa ubat kum presiden ka KSU sengkemi bar ba hamlet do lingkum general secretary harangkat umai hoping stone lengdo bam kwai hadwar ublei kilahiar mador syagate kasnong bandek kemi banyaram banyadai ki parado prasnam hagate kasnong mat kila pensimwai da kawai kejaka ban share dara sipor na kabenta kite ilong yeng ki besat thombor hakate kapor kani kasngi at sautrik jong u benai disembah ajar pesan ni na kaliang jong ka right nongtung circle lembat ke jingdon lang na ko eastern border area ni ya wan hakani ka snong saulun lum dorbar ka snong ka ba hau Arhajarsan kade ke snong ka balamat jing na ka benta ka ba kisha tombor kubai pede kijak bendriu lagi dah kijak bendriu karbi bat tibe senonru nak ketiga jaka nak saulun dorbar bat nak kaliang jong fresh Assam tibe sendon nang tei bat kumta da kajingya don lang jong imai hoping agusnam bat ka jingya ya limpi preng i basam bat ba hamlet nilayo ban penyo jaka yaki sisipor hakani ka saulum dorba ini kidi kijing baka kani ka snong kamat na kaliang jong ka KSU kamsem laklet na kapor namar ba ki parado kasnam kijingi wala kidon hangno hanrai na kaliang jong KSU hi kasngo ba lada kidon hangno kidehi ki parado kasnam jingi te kani ka ni kemla banda let ban ai fublei dan ka jing fublei ka bakarpang ru kan lek sai ba Assam ba ilawan ban yu chat yang sisin rengkat bat balam balaiwan ha ka tu kasni na ka benta ka balai hedo hapo hati kawa te ka jingwan ka jung i ta penyo mensim sai sisin ya kini kinong song jong kani ka saw ron dorba te ha ka jingwan ka jung ki ba kani ka lakat la arpau teli kisnam tam kala don kane kasinong hangne hanrei na kaliang jong kano ka jingirap na kaliang jong kasorkar kimpat yo ai habi dei ber kumne kum bakalong kum usurok kum ka umbam umdi te na kaliang jong balam ibala don rengkat bat ibala ai ka kamensim kumno ba iu ro ka jinge jong kane kasinong leng ba uni usurok te ilap tha ingi kum ka right nongtung circle bat ka eastern border area banyodan lang ha kani singi na kamta kajing tha jong i bangin sim ya kani ka lat ka kabu kumno man penbha ya kani surok henang ba kani ki ba song hangni hapo sam lum dorbar kinomat ya kajing lah ka pang kestom lah ka yang habro kilyang namar ba surok kambiang tunduk sibun kajing kumjuru hauni ubnai Januari kandon kajing sang kajing i handai kalenti pat ka bakoro ram lese nagaliang jong ikali ban wan kin sasem kajing handai mentangi i kumni kum bakalong uni usurok lengba da kajing trei menta kasni lengba da jingpha jing i balam kublai sibuni pi balam kum presiden jo kesengmi kidon kamensim na kabenta banyodon lang ha ka do kanu ka khap nam ta kajing jong ki parado perskam jongi nakaliang jongi kum karai nongtung circle nimla ban siu kuliang nibu kajing dua pi baro kinu kikam jong si isi hi bakinang don kamet ko pot bakia kinang la ban free ya ki perlo persnam badon hapo kapri nyutrap te kulai sibon ya kirong ba snong bedon lang naru isket trisnong balap liang subha yangi hagani kasni na benta ka ba wala ning trei tangkat no benta handrei le se ngimla hadu banda penbit pendia hadu kata handrei ke ba na kaliang
jong keseng talak ban le kulai sibun ya ke jing kediang subha jadi ini ibala pha enga ban ong ba kele chim GCB nadu menen te menek la long kumakalong kulai sibun ya piru to blai nang ketu bat kinang la ban yalam ya kani ka dong jungi ya ka istan border hi borok kowe kulai sibun na kaliang jong ka KSU mai chaprang ka KSU sengkme mai chaprang ka KSU not kasil mai chaprang ka KSU istan border area mai chaprang ka KSU right nang tung circle mai chaprang ka unit umsaw lum dorbar mai chaprang kinong song jong ka umsaw lum dorbar kublai sibun kublai sajang kum ki nong song snong yong ka snong song dorbar ni dap de chung sukman ku khau e ha ka ba akum kan ka sngi ba kum kan ka por ka ba ni kan du kum ne kum ka long le se kan ka por ka dei kum kata ka por ha ka ba in mla lan ba ka long kum kata ka Christmas gift nam ta jungi kum ka snong som dorbar nim pat ayo ni tip menem stak iyo di tip ba kat baka JCB ko alpoi sane singo ba kene kene Christmas gift na kene yo KSU kam tam e ba lam ha ka ba ile ina ke jong smart ne ba jing duna jing kum kyang thau dei ne ba ta ka da ha ka ba ilawan ra kene JCB nam ta banyak pun ba ye ka strok chnong jing hang ne te kene kene thau ha ka ba ai ka ji play kene e ya ka KSU kap na central body bat kini ki KSU kebala pasio no umne smart ba fer ke ba dan kat ning ba hak ne ka pol ba smart ta ke kum kisno nga thau ai ka juk play skade e dam ta ka jing la kloi ki thi bani dan ta lam ni kum kisno nga thau bat bhai ka ne sok snong kum ba la su thu ba ha khap nhiều ba khap pha ka jong na junori kan don ka jing sang ko ba kham he e hang ne snong thau ti ka sang ban wat ki lan tin dei nim semla Pak dia ada minta dan dari harga per kebata nim kem da umdai syuk tak jingwat ka jingin dari lapha ni skam ba kade kecing kade kecing ulai hi hak ba la panyo ikan ga sulok ka jingi ban bha bagi kali kin sok manrung kan snow thau tun ba Megalayapost.news